ba nang mi kisngi ka jingjale ki nong tu kala jur bha ha ka ba ki nong tu kim salia shu ban tu ban thim wat ha ka pon men sngi men shai kani kala jaru ba uwei unong tu ubala ka dur khmat ula rong tu ya ka helmet ka bala bu ha jrong jong ka thuk thuk ha ka jaka penyeng kali ha Bethany Hospital Shillong kat kum ka video bala yo ring na ki kor CCTV bat ka bala saphyang ha kiran san social media kani kala ja ha ka sngi ba ar ka khat sau tarik nai wing ar ja ar phaulai